Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Haka khatsam tarik matau banai ka lalengkot arjar arpo. Kinong ilam jong kiseng balang paperoper kibaran hapo ka Shatri, jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization, kila lektor kensan siya ka Office Trekam jong ka seng Bharatiya Janata Party kabaran ha Viva Road Shillong. Ban persya ya kajing wanyu kejan, Menteri Khana ka Sarkar Pedang ubapet ya katnan Animal Husbandry, Dairy and Fisheries, Sanjeev Kumar Balyan, bat National Secretary bapet ya kajela Tripura, Sunil Diodharji. Kani ka jing lektor jong kinong ilam jong ka Komso, siya ka Office Trekam jong ka BGP Shillong, kadai halor kanong rem, bakani ka kanhon kalapan penapat ba lupa dangsyan, bakan sa pelong band da kino-kino ki jing ki, lada wanyu kejat, kino-kino ki menteri jong ka Sarkar Pedang, hakani ka jela Meghalaya, kat baka Sarkar National Democratic Alliance, balai lam da ka Bharatiya Janata Party, kampat penbena ban penteri kami ke inalain permit hakani ke jela Meghalaya. Ya ke baladat menjeru da ke yeng darbar thawan ke jela hau benai nopra usnam arzakat khandai balalen. Kinong ilam jong ka Komso kat ba kidang persang bentur sa ka Office Trekam jong ka BGP. Kila sakhang nanti no haki pulet tang siteng nanti ki bala ap pahara lupa syaba jong ka office. Hadian kini nakaliang jong Sanjeev Kumar Balyan ulakhot yo keren nopan ya kisan ngut kinong ilam jong ka Komso. Bat hakani ke jelang kinong ilam jong ka Komso kila kentu ya uni menteri jong ka Sarkar Pedang ba onra ka khubor ba ka jela Meghalaya kadon kam ya ka inalain permit banyada na ka jingwan rong kertham ki mendari hadian ba ka Sarkar India kala penteri kamru ya ka an Citizenship Amendment Act ka bala terikam mentah ha kari hiborok away. Ka topik lani kamat i bangi wan bani kran kalau metek nam ta ka LP ngatrai pilai i ba Komso na du kasien ka bani kong hadu menda mene nginang parta ya kata ka jingkwa LP hapo ka state bat ngi persya eta ka CE ti mentaro ngi wan hang ni bani kran bat u namar le si yo tip ye mo teng bon na pedeng ki union minister kim tip ye kai ka situation kai ka balaja hang ni po na maslo hak ni ki khinda sing khnal banai balada ti mentang lai ho yu baka state Meghalaya kalau don kam kerki ya ka LP dei tang upat ba la ne mangi unoi lam jo Komso HYC ni HNM ni komta terter ba kwa ya ka LP henry ka jat henry ka kwa ka khalai trek ka de ka voice jong people of the state Meghalaya ya ka bang nilai perta hang to po rajpawan ti tang kumta ngalai i ba kasur jong pat ba ha khlai trik kala pen kelaro ya kasur jong ki ba persya LP ha ki knet snap ki bladam ki badan hapo ka sarkar ka bomot ka kongres di ha ka ba wat ka kongres ro ha ka sni shong ya ka assembly ka khnai trik kala ya menjur lang bat ong ba ngidon kam ya ka LP tike ka bangiwan mandang sini kalong bangin pha ya ka message leng ba uni union minister ba sungoba ong no yo Amit Shah ong no yo Modi komo pilol kular hadin jong Christmas hadin jong New Year henre hadu kha santrik menta ngimpat simli tingi ngiwan hang ne ban pen mau lengba jong u ba yakane ka jing khot nang liang jong phi la ne jong ki breu jong ga sarkar kmi de ban khot no wood but I no would approve no ya kata ka LP ka bala pas bak assembly nadu khnai tri kadai ka jingdawa bat kadai ka ji ka message ka bangi pha lingba union minister bat lingba union national secretary namar ba tanggum ta nging lai kran namar ba nginya na ka por sa ka por ban perta ban hala ngingila ong yu ba menne ba sumha bo ka appointment ngin long bal kloi ban ikenduk balai me Islam hadu menta menne namar kata ka first week kala late second week si kala nangya ngim kwa ba third week lanin poi hadu prai fab te ka jat ben reu lane ka Meghalaya ki breu juga Meghalaya kila slang kila thrang hir te ngilai ban yi kata te menne ong ba ngasa rae kanika khubor sha ki ba he ki jonga po Delhi te bat ban pedikna ro ba ngi na le jo Komso ngin ya kenduk lang ban
bari keren nak kamdang ni kan subject matter kebalong high time ya kacak menteri bujongi namar ba kumalong mo ngi keji khi jongi kumong hi ngi khi umdei bat kini ki personal lese hang ni lani ki magistrate ki baju ya takhu ban ngi sula rega ji khi kadai hang nang te na po dong badal hi ngi ka sarkar hang ni ngi buram ngi ai ka buram ki bakila pass resolution tila da kita gibreu ki banang tai adal hi ki kwa banai kedol ni laba jongki snap trikam jogi ne mo ka branch ni ka BJP office nang ni ka kloi ban ngingilong bala kloi ada ka ban pani kedok ban ngingilong bala kloi namar ba kene kamde tanga jing trang jing sleng jongi here kede jing sleng jing jai ban reu ngin lai bani kendo ada ki khat hanu no jaka Nakaliang jo Menteri ke Sarkar India Sanjeev Kumar Balyan haka jekren bar kinong pathai khobor ulai thu ba ulakulari kinong ilam joka komso ba unsara eka kerwo sho Menteri Katnat ki kampo ieng ke Sarkar Pedeng Amit Shah halor kini ki jingdawa jongki bat bakan khot jekren ru ikini ki sang bhalang banyak keren halor kini ki jingdawa halor ke inline permit hakani ki jilla. They want to meet the Home Minister Mr. Amit Shah about the ILP and about the CA. I assure them I will go to Delhi. I will meet the Home Minister and I will request to the Home Minister that they give appointment to the NGO people and also people from BJP. As a Central Minister, it's my duty to meet everybody who want to meet me.